Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba lansias emli ubadi Tyngshop bat kum utrai jong ka Phlim tang Shiteng por ulapan pa wa ka kam ak Phlim uhap ban yam ban dom bat ban Rkhie. Kadi kecing pen pa uba lansias kadi kecing kran kerpang bat unongsan Hima haba ka Phlim ba ula ak ba ai kerteng tang Shiteng por an sepelai pa ba ka khandai terik menta upanai kala lingkot acha apu rio habiju cinema shilong hakapor kharwi Shiteng min stap ar baje no phaisngi san baje jan miet bat new baje men miet. Ya kani ka Phlim la ak da uba lansias kum Tyngshop ka kong Zarina Marbanyang kum kapuran ka Nisha Nirmala kapuran Asamis ka ba ak ha ka music video bala direct da uba course marwen. Para lok bait ngi priang sobha yang ngi sha ka YouTube channel unongsan Hima. Banyakran halor ka jengya lenti bapen mi ya kani ka Phlim Shiteng por bat benta ka kenti ngadan hang ni bat i producer ha ka joga por i badeiru i Tyngshop jong kani ka Phlim kaba shen on sapen mi habiju cinema hall. Kuble shibun ba lansias te phila ban thu phila ban introduce yele di. Kuble pi bato kuble pi. Ka teng jong ade ba lansias imle di besong basa si sport kuinai spa janong po. Di we ba jusot nat ban sina ba pemi ki Phlim kasi. Di mentar kadan ha kani kenti kadan ka Phlim jungi ba ka teng tang Shiteng por ba ngin sapli no shan apo biju kani ketika Phlim ke ba lai ba ngai sina ha ka jingya lenti jong pi ke ka jingya pher ka pi ak ya ka music video ba ki Phlim ka music video ma ka teng ka jerwai tu mo ti bat ka Phlim ka compare namar ba ha ka music video lalong no ba ni ak ba kat kum ki lyrics jong ka jerwai mo dai ha ka Phlim bat na te ka kam jenjar mal ba kibun ki mentangi ha ban atmo na mal ha ka Phlim ka lom ka drama ka ada nado ka ngha ban yam ngha ban Rkhie ngha ban dom kumta ngha ban song ban yai ban kaleng kibun ki action mo dai ha ka music video pan ka de betang ba ya be action kumto mo ti kita he te ka ka palong ni pa de banjit ha ka ni ka kam ak Phlim ha ka ni kam ak Phlim te kadai kajing sutonat jangan adu ba ngadang le school nadu kipor ki ba ngadang ritmo ngasuka be thoi pi miswa hatu kipor 95 96 gitu ngadang le school akan mau ba hadu kisam arajar kan akan mau ba miswa ngimpadan gini ki YouTube ngimpadan mobile ya di TV tu kipor nandan di antina pada gini ki cable ni ki dish te Shisin sebenarnya kita mi begini ki magazine Phlim Star Stardust itu ki dan gitu ki magazine mo kami si sebenarnya tinga apa abang ali school miswa ini menuju ai pisa ting yo untuk saningka yang itu dari school marangi si surab different yang na yang sebagai duk jinjar mo ban pan ngim ju kampan pisan ya teteng khat untuk ngisi yo untuk saningka si singi lade saningka lando untuk di sebenarnya ngilalang untuk saningka ti kiwi saningka ki bam jing bam ngapan ngapelang kenang man ka benai bangan yo in kat saningka ba nganla ba man ka benai kami itu ki Stardust gitu ti Filmfare itu ti magazine ngai thiet i magazine ti ndak la pe ngai thiet i magazine ba hang tu mi ba ki ki kubur sepanki aktor Bollywood mo ti ngashim be itu man ka benai ngasa kalek itu dan pagi tu kidul aktor tu sakap ngasaptahi kamatia juga kata kadika jing sunat ngana adu ba kana di school ti ngampe perkhat ba ngasa yu ban sna Phlim na de ban ngana Phlim namar ba ngawan ri ngasam kamda de than ga ngasam ba babet babyak ti ipar inga miswa imda long siam mo ba ngaslap mi gitu banta kamatia itu kibun ki amba mjubha mo long syuta gitu aktores itu long historik mi pa wan mangi rum tala dang ladan kan ka kedan ba long balong kemi long kepalong baladang i than kidor model ni kidor i banta kamatia ko long snadan dei kim sothu pat i jingkwa jonga kan ke jingkwa jonga kalong bangar ngapa ban Phlim kan te itahi dei ba kapen poy nga sikni kam Phlim kan te haba pi pen mi ya kini ki Phlim mo te ka jingya lenti jong pi ko mangi yo sngo ka dina do menchwa mo pidang ri pidon ya kini ka jing sngo tanat ban ak Phlim om de ka bajaring khat te
Kei ka jingmut ha bapi tho bapi producing ni ka film kei ka jingmut jong phi long bapi don bet ya kata ka theme ne kin ong nong kum no bapi pelet jingmut bahate ya kimat ha nadu bas dang hiam nga shepit mi kum ki short film ha ka short film jonga kampadan ka love story ya short film jonga ngashna ba ke story ka ba ngayu i ka ba ja ha jingim ka ba man ka simo te ki short film ngashna kum kita kawai short film ngashna shwa ba dei bat kumnu ki khna ki stang ban ngap outdoors te ngashna ki short film kumnu ba ni penjat kami mariang bang ya ban pikir kami mariang ngashna ki short film ha ba dei ba ki khamtam kini ki khna samla manta khatin e ki sna ha ban le insta facebook ki post kumtu dan ki senrang ba chalon ki ba thap ki ba snew ki ngashna kum kita ki story te ha dei ka film ngashna khani ka film ba manta ngashna ka dei ba ba nga la shim ke jinglong khpa mo te ngai ya shalom cheneng kat haba ngai shongkai bat ki rangba dan ni kilong kemi dan ni shalom cheneng ki parlok mo ba ki samla shrang em to ngai shongkai ki chu to khna ba ngai i ke jing ja bat ke ba snew ka ba wan menta khani ka imlang salang jungi ka dei ba kabon palat ka jing ya para shi yang sem te kajing ya para shi sam hi ka khata bahai ka shong sok shong san ha yang sam ha padeng kemi pa ki khon te kam dan sin bam ya dei kemi pa hi mot ki khon ha yang kilong inong kum no kilong kim sut nat long ka jingim jungi kala pher kai te ha bang ai shalom shaneng ha ba ngayang hasnong athau te kumno pat bangan peni syakipai ba khanang ba maki kin long bor ki ba ya tili hiang sam tinga sna ka ne film kata hi de ba ka jimot chunga bang sna ka ne film kwa hi ba kam de ba sin hi ba ka hiang sam ka pat ka pra ka snong ka thau kalom ba ka pat ka pra ngam kwa ba kan wan kum ta ha ka imlang salang chungi te ha ka jing pen mi ya kini ki film ki jing rai jong phi mo te phi na ban ta kini ki nong kershan phi dang dan ka jing thmu ban nang pen mi shu shu ya ki film ki jing rai ha namar ba katai ka jing sunat changa mo na du miswa ngala pen mi ke tu ka film miswa ton phai changa kum tu nga sngo ka response ka biang sha covid 2004 atpo sao atpo lai kum tu ka pen mi ya ka film tel ha hang tu ngam da yo than ka support ne pai ba te kapalong nga ba hai tu ipol ba ndan nang wan page apo hol ngasmo ba ang sange no kani ka kam namar ba ngatrai ba phi sin ba ngi pulet ki pisa ngi kwa ba kan phai a te da ka wan phai ka pisa kum nu ngi la ban beteng biang ka kam te hapreng ka jing susi ba hapreng ka jing tension ka jonga ngapat khat ba ang sange no kani ka kam ndai ndang la de putu ka kam pan ndang la shong hiang mar ba kladan ko musim sipo em ka khtik biang ka musim chunga ba em ngam de ban sange ngan pasang biang ngan le biang ka kam mar ba ngakhen ba kani ka kam de ka kam kai mo kumbang kidan ka tu ga nengon ki ba ki prakhat ba kam ak film lani ka kam sna film ka de ka kam kai mo ndai ka jing i chunga ji prakhat chunga i kam de ka kam kai namar ba ngi ak film ngi pen i ka sap ka ba uble ai ngi ka sap acting te habangi pemi film hakaju pol ngi im mila jong ma ladangi pulut ngi yo tam mot ngila im ngi hakaju pol mde tang ba im ngi no pemi kalong ru ba kisamla don sap ma na do nong tho lyrics nong rawai nong shot was sound engineer ki actor actress ki gang mo ki makeup artist ki dress designer ki yo banta kani kam ha po kawi ka film te lada kami kawi ka film kamot sibun mot kisamla don sap kila yo ban kamai mo balas ngi jong kila dangi pala man sio kador bahel alis balas ngi ai ka kador ba khambiang am te kamot ki samla ton sap hi lada ki bon ki national film hakajala jungi hakadi ka juk ba mentali mo ba kadi ka juk ba ni ka do ba ka kam jam ngim de ya ban hangai simat ngam ju condemn ya ka government namal bali nga sha bangan ben yeno no nga ban ti jeliu swa namal bangam kwa ban ben yeno no nga sha ban ben la ne bang tho ino nga ha ban ti jeliu sha na kai ka daw te jing i chunga nga i ba man kasnam ki ba kini ki ba pass mo ki ba pass ki jing puli ki don ki ba apusan le pho jar ngot ki ba pass ki jing puli kham tam ka juk ba matali ki khna ki be shakhmat ban man shakhmat percentage ba he
ti ki bapas kedan apsan le poho jar ngot system ti kakam pat ngi ba kakam kalai kat no khasan spa le ne jar ngot kilai hak system ti kumnu kin la ba jar ngot kalai post lai poho jar ngot ki ba pas kumnu kin la ban ai kam ti samla ba khai ti kam de basuk ya ga government tinga yu i kata ti ke ga bangang apa sulur pat ki samla pat em ba ki samla don sap em de e ba kin ap tang ki kam government ngai thui pi nga la dat ika ITI ya ka electrical engineering handai nga kham apply government nga apply sisen kam yo nga kham apply sho tinga prakhat ba nim de e kan ba ngi shu abe tang ki kam sarkar ngin thaulat kan da kanu kalanti da kanu ka khalat ba ngila ban yang hala ki jong ki kejat bal hadien bang ila yang ngile ban kesan ban yo ban ai ban talang ki wero tinga so ban peslo ki samla hakan di kajub ban ta ndai e bang shu abe tek ngalik puli kimi pagin pas ko ki kon ban yo kam sarkar ngahi ngaso ban ai mesti ki samla hakan di kajub ban ta ba lek puli prakhat ki e sap katalen ba pipidan plus to sin mai pla la pas ke ji la dem jing puli plus to ila jong ke kasap pangang dan pesang ngi kata kasap ba pi dan ban pen i kan shaka snong ka thau shak pa thai khanang ba itu isap jong pi umde ba pi kamai tang ila jong pila ban ai jing imi ki we kan ha kai bilang salang ita na kha panong te hawa pisdang manchnai gani film pade pisdang marway kum riushimet ne pisdang but chicken huan bet namar bun sen ni ji ep ba pidan mentar lang bet badi long shi lok ma te pisdang bet shimet ne pi ya dan chicken huan ngai ngasdang bet adu basdang hi ngasdang bet shimet hi da ka jeng support na yeng na do ilok ngai support ya ha khandala bangklat ye me da ngadon haklo no ka jeng e jeng ja jonga ime im ju ye nga mo basusi ka shi thui pi na do ba ngatang song class 9 ipa im do shui la khlan te ndai wala katar ngidan song shi para ime hapadang jeng ja jeng e ite system ban pen bet pen biang ngi shi para te habas tang ka film nga ngamde ngai thui pi ngimde bangi wan ka hieng asam ka babet babiang mo ndai ladang adon kami e ime im ju kentai idan lang be banga thì kata hi ketika jing kesan ke jing ke e banga ngala ban poi menta tu lai tili ke film baki music video ki short film baki we banga la le kam de e tang nanga kade ke jing support hi ban kong de na ye na do email ilo changa bat ki para ke changa ki dan ban talang mi banga la da phi ngim na de e tha de ba ngin kmil ti tang ka pisa dai ke e ka ba kamet kam sem chuki ba ki dan masmo ba ngala bangan ya be na ka we ban ta shwe ban ta te kumdu pada pi bate ya ka por jong pi ha ka kam pitre bar ha kani ka kam ka ba pi let man ring dur ya kini ki film ki music video kam long basok kum ko pa yam kam long basok bat kum ilo chunga kum ka kemi kam dei ka basok hayeng kam dei ka basok ngidang ki khon ki hab mali school ngi hab ban pembiang ki khon ban set jam step ban song tiffin ki khon nyam pembiang ban pen kre school ki khon ban libu school ki khon kumuk pa nga ban libu hab ban li mo ki khon cha school kam de ka basok tang ba ngai ngu yo blai ba lengba ka jerap jong u blai hi bala plilat plenti ngi ba kumnu ngi la ban manage kan kam de ka basok cha ngai to ipi kumnu ba step tang step ki hab ban biang to fen hab libu school khon mo tep tang to ngi hab pat ban ka kam changa bangan ap tang ka film ngam lam man dap biang hi sam hab ban pe ki ki kam am khanang bangala ban sai ki ban penbiang ka bam ka di ban penbiang ki school ki khon ma kam de ka basuk nga te ndai kani par khai ka de ka jing batil ti jong play hi ka ba bat khandala ya se ni mai ba ki para chunga kidan ban talang bat ni haba mangi ngilai ban shooting manga bat i message chunga ngilai shooting ki para chunga ki rap ban pen pe ki khon jungi ban pen yarap ban puli ka la ne ban ai bam email yarap ban pen pe lam kata hi ka de ka jing pandai ke deh ke jing ya stu jumut hiya sam ba jing support na yeng kata hi ba kongsan te haba ba pilet ba de ban ak ke film ko ma pila ong mane mo ba na du man shwa dang rit mo pilas mo tunat ban ak ke film nang ta de pi ong ba hadien da kham rang ba man ta pis dang man tho ki film te pila ju yo experience na ne pi nang hi na de kade ke deh bit mo na bas dang hi miswa nga sukwa kum to te hadian bangalai kedo perlok ba koras ma ide kum sibahi yang hi ban manga te hadian bangila sedang banilai yawan bat i te ma i de ba snai ke film ma la bot li ke film kasi la shoot la sna te hadian bangilai kedo bat i tinglai discuss bat ma i ai mesti ngan kong bangan sedang man
le ka film ton phai changa la sedang ajar nyo ni pimi ajar kat phala jika ta ga dei pangka kami kam sam hi story ba ngala shna hi la jong story ba di ka script ila paman hi ba chorus ba la shwet hi de menta ka dia ba menta story ngala nga wala hi mangai ka story ya ba ngayu i ka lang salang de ka script ila bit biang hi ba chorus ba lamba jira segi ba ngala kan ba lalong ba mai la hi kai nga ba kumno ba dang la ya hi ka kam la batai ngi gidang yu i kasin baning kong ale long kom to sin ba an ngale long kom to long ngidang pen long ba sa kawi nga kwa man ong ba ki comment segi di ba hi kai ba nga hang di nga subat ai kuble kal pang ai ki comment ki ba ju pi la ban ong ki we ki la ban ong ba pi condemn mo pi benyan hang nga pat nga so ai kuble ki de ye ki comment ki ba condemn ya kitu ki comment ki ba condemn nga bangalong kumta di kitu ki comment ki ba ngala bandang potential ka kam bat bangadang la bangan le ba shu hakisi ki bansawan ki we ki susi ki comment ba benyan hang nga ai kuble kal pang itu comment ki ba kan benya nama lada ndon ba benya nim su thu dai bangi bakla lang shu mai o kabas am ai kitnat tengmot nga so bai itnat kabas bai next kom tu hi kan lang kan nom improve hari lada lang ba ki comments ki ba condemn amingi tenga songu sikadai ba nga pai ikatu mot next lang kalong kom tu ma next pat ngan le khamba kan mot ngin dang la ban improve le jam te itai nga so ban te ha kan ka jok ba menta pisngo ba kan ka kam ban ak Phlim hatu ka de ka lat ai kam ai jam dem na ka benta ki weiru ho la ong mane ma namar ba kakam sna Phlim ka de ban sengkam ban ai kam ningkong sibu kumangi mo bangi snai ka Phlim habangi snai ka Phlim ngap hab pelet ti habangi la pelet ngidon kam ban pemi ejing pelet ni hab bani odong ladang mi odong mot ngim la am next kum nang peteng biang ka kam te kata ka de ka sengkam ka ai kam ban lengba ka Phlim ni haban khot sibun ngot ki basimenta ngadu aktor actress kisai artist kinong shot mo kigam ta kinong kibun banta te kinong wai nong shot kinong tam cameraman mo makeup artist kitu haba ada kibun kitu kumot ka Phlim ka itnan ti kitu ki hab dan banta ban ngi timot ngiap ai kam emiki ti dan al banta kan kasna ka kani ka kam basna Phlim ka dai ban sengkam ban ai kam miki we te nang ta de haba phi tho e kan ka Phlim ka ik jing mot jong phi be ka ba wan ning kong du ban ong ban ai ka teng kan ka Phlim Shiteng por phi ngala ong mane ba kani ka di ka kam yeng kam sama te ba di kam yeng kam sam ka jing tang na ka daw ki kimi ki pa ningkong em kani ka environment ka ba ngi em ta ki bun ma ki ngam tep mo ngai ngayu i te kidan ki sutanat ba kini ki paralok jungi kan ki sutnat ha banyo sngo ba hangta kilong komta hangta la ya pa ya pra hangta la ya phat kita hangta la tim silok kidan kum kita ki bagi sutnat ha te kidan lu pat ba ki ba shiwa mtamo kinwan shapi kidong shuang kan kinwan shapi mtamo kidong ba lok pi te balong komta mo ba shula style ba shu ja na yeng the step na pi shania ye pathai manta long kidan kum kita te ke ba ngayo i kan ba kisutnat ngam te bali kisutnat bali tu khana kum ta te da ki yo sngo pat ba kata bota kilaya tim kita kilaya mai kilaya padlock dan ta lai lock suai kisutnat ha ba itu khana te ke ga ba nga kwa ban ong ba kam de ki melong kum ta Mishwa hapot ba ngidang le school ngisyo sngo ki story ki ba ki jingi tu khana ki yang ba ngi ki khasi ngi layo nam hak pathai ba ngi de ki ba don akol nombor handai ladangi pek pat hakani ka chuk ba mata ngi ka lasang manja kata ka akol ka porom bali ngong namar ba ladangi pek hak social media mde e ba ngi ong ki krem ka bek handai ki kentien ki klet tang ki comments kitu ki jing tim si ka ki comments kitu ki bakran kam aku arah comments katu kapan pau bangi kasih ngim dan syuk aku bro ladangi dang don ka aku ko pram kemat bang ngim dut kan ban ngran kum do ban that
ya kepercayaan te tak ada ngaku aban ong ba mo ngaku aban ong ba ha ba ya cái gì nè pasang ki kemi ki pa ning kong ning pasang hayeng la chong ya ki khun hadin bangi ku muk pa ba kemi ngi pen i ngi snang ki khun một ki khun la da ki layo ka tu ka chingi kai ni yeng hawe ka yeng kalau komta hawe ka yeng kalau komta ka mat ngatai ka sawan biang ka ta ba ma ra ka nam ka bangi yo am shwa ni de ki khasi de ki ba don akor bro de nga sosi la da nga yu i ba ha social media wat ha YouTube ngi ba direct ki ken ki tem si tem sang long kum ki to ngim kwa kai ban yu i ma kai lang salang te ka tai ba nga kwa ban sakwe nga kwa ban ong ba ka di ka tang Shiteng por ka dei ba kami yang sebab barang dia tu than kami ha ba mo nga kwa ba pai ba hi ki ban pe kan ka Phlim te hadin ba ki la pe kan ka Phlim ki su tu kan tang Shiteng por ka dei ka i ka ban ta mo tin doi nga su kwa tai ka tai ba kam dei ba long tang Shiteng por kan ka dei ba long be junam kan la ka dei ha ka ban ta ka jing i ne ka dei ka ban ta ka kam ka jam ne ka dei ha nu sin bangi yu mot ba ki dei be si junam om tang Shiteng por te kumbangi layo sngo ru ba phi ru phi ya shim benta le ma ka Phlim te ka ka rule jong phi ha ka Phlim ka rule chonga ka Phlim ka dei be ba kumuk pa jong ka yeng kan te ka tai ka rule chonga kat nungut ki ba ya shim benta ha Phlim ni ki me ni ha ni ki don ya la so san thoi ngot ki me lai no ki sai ki we kai ha te ka bampor ban ring do re ka Phlim kam da bampor mar balai mar ba ngila fix be schedule lam man ka singi ben ki kham sange man ka singi shoot tika shibna ngila pandam ha te phi le ban ring do re ka Phlim ba de shanu de ki jaka I ya ka story ngile be tang shanong po be he no po omsning e to dai ki jirwai te ngila le hi shiboti na te so west kan sel e to keleng e jirwai ha te haba philet ban ring do re ka Phlim ba de ki ching e ba phi sham ha ka por ba phi dang le ring do ka jing e mo ki dan be hi ki jing e teng bangi la mi de ye om ban le shoot te la dep ready one no slap hab sange teng habang la le ban shoot dan sangot la poi we poi ki dan hi ki jing e mo te tang wala kata ru ngi pasang hi kai ma dai namar ba kumbang yang mane ba ngale hi ngas long ngi plut hi na la dia ma te ha ba de ba kapisaru kadan hi kin ge jinge simala ye ka kam teng mut ban le o dona no ipisa mut ban le kum tu company he khandiat company nat khandiat namba dale ki tu banta tang kam khambon pisa dona pisa ngi ha ban compromise no ha ban adjust no la jong kita hi jinge te phi tharai ba kani ka kam ban Phlim ru mo ha kani ka jok ka bamenta ba bon ba ki breu ki ong ba ka ban Phlim te ka long kumta mo ki don na ka jong ka jing kran ki breu te nakaliang ka jong phi ka e ka ba phi don ban pen sngo she ki breu te ba kani ka kam Phlim ru ka de ka kam hi ka de ka sap ka bangi ha ban pen i she ki pat ba te phi sngo kup nu pa de nakaliang jong phi nga kata kai ni ba nga ong mane ba ki breu ki ang be kani ka kam sna Phlim ka kam Phlim ka de kam basnio teng kum ki kimi ya ki kon kan thai ki ti man pha man Phlim balai na mar ki ang ba o dale Phlim skala takai kum de kom tai hanya ngan ong kam dei e ba pili Phlim pa pin kala takai ning kong ka de shwa na ki khun ki jong phi la da hayeng phila ki de ki ba tips ngi kimi shba ki tips ngi namar ba balai haba nga mo ngam tip shwai dei ka e ka ba ha project jonga kadan iki ate si ki kan thai na ne ki shenrang sini ba kila don ha ki banta ba stang ban don mo na do bang stang mon shoot bangi ya lawan sa bangi ya nga tiker ki ngam kwa ba ha ka por ba ngi don ha ka kam phine song kai shine stai phine kan kai kan ka tai ngam nan namal balai namal ba phiwan ka kam manta shibum ta phiwan ban ak ha ka Phlim janga philai thu hieng hi mei pa ba phili shoot ban acting bat mangi tela da jai ap halinti singki la ne hapang jong kata ji bakli di hanga tinga ngasem yaki ya balo hi ki artist ngasem ba kade ke jing bakli anga
But hadu ba phila mi nang thi na yin chungi na chaka bangi sa phimi ngan phone ben hanu phila poi da hadu ba pinong bangi la poi hiang tinga la byang ngasmo ba ka like ka response jonga te ngasmo hi ban ong ba kam aflem kam de pi bas niu kumnu pinong bas niu ba kiwan ban trai ka kam ka baki kidan mo kumnu pinong bas niu kanu nu ka kam hi kam de ka bas niu ka jing sniu hi ka de be na la dia ada pi pilek manta mo shuang nam de ba kan ben ting lada wat haba pilek sa di lagi le jing seng lada pi dan kam sim sniu kelam te jing sniu kibun bangap jing sniu hanoi lada pi pilek pi mi de yang da kam sim ba pilek che kanu do banta pilek sa shanu pilek tre hangno hono lada pi khoi pi ba ma pi dan ki we bon dan kan sniu pi te ngaso ban ong ban pensai hang dia ba kakam aflem ban chna flem ban aflem ban le pe flem kam de bas niu na kwa ban ong ki pai ba ki don ki me ki pa le ne ki rang ba mo ki bas ngo hok ki ong ba ban le chapo hols ni ma long pop ma le sngo kata te khandiat ngai skwa ban ni thu ba hak tu kisnam mishwang ali kai si mumbai mo te sa thie ki ong hana ba ki kima ki bi ki pa si mumbai ki ong ba ki khôn kan thấy là đại ki ong mấy ngàn lịch cài shape lịch cài để bị film kim chúc hằng nằm ở bên ki khôn samla là đại ki bị film ki song hấp hol kin ja akan ta ta Shiteng thì hấp hol là ki song kim yo mà lại cầm sneo ki pai ba ki dan ki shio tang shio bat ki là ne ban shi bam popcorn di cold drinks kita hi thì lại đi tu timing Malaysia lại đi Kapur một ki hấp điện ở Asia kalau safe ha ya ki samla bali pe po film rồi ngi hang di hari kasi pat ting teng ki khon ma la dong li pe film nai long pom hanai la da ki le dating pat se chka kan ja kom di kom tai pat pi kalang bas niu te nga pen shlo ki samla ya ka ba pin le dating kan tu samla ha chka kan ja ha khlau le ne hang no ka shinga nya pi wana po cinema hall ma de ha ba pi wana po cinema hall pai ba ki dan lang ti phishio tang ban shia bam popcorn di umso bat shi bat khati ade timing bali phai shi kam ta kam sneo ti la pi yakut samla pile shaklau shi patap pate uksui udan pi pun shoi ting ka wan em ka jing sneo ta ta kadang ma kwa ban pensai ba ko ki pai ba to su thu ba ka kam sna film ka kam ban le pe film ban ak film kam de ka pop ba kam long ka sneo te nakaliang jong phiru ke ka message ka ba phikwa ban ai na ban ta ki samla ki badan ya ka sap ro mo ting ki don ki bale ran ba ong ba o la rang ba ka karta kwa hiru ban le ak film tang ba ki le ran ki don ta ka men sim le ran wat ki badang samla ro ki don ya ka ta jing le ran te ke ka message ka ba phikwa ban ai shiki Bringkong ngaso ban ong ila dia ma message ngi rang yo ki comments hage jerai ban ashte pelai ma ki ong inga ba bala teman kumta aktor bala teman ni ringa pat ngasut nat hai di comments da ai mesti ngam ba ngadang le bahasa shoot te bali ngan ong kumta namar ba pi kumang apoi bang kaju mane bangi khasi ni sunat ban kontem para khasi mo ni sunat ban kontem para khasi bali namar ba lada ak ki Bollywood ni Hollywood ngi ki aktor Hollywood ki ba the po new post nam to kum Ajay Devgan Salman Khan Shah Rukh Khan Akshay Kumar kan post nam gitu 50 60 plus gitu ti kidang ak hadu mata ro kidang pau nam hadu mata ti tang sumi film suki pai ba kiras kimbang bala teman kidang kiras wat hadu ka film su Amitabh Sanjay Dutt menta basami la kan post nam Sanjay Dutt la teman ma Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Balik ngan susi, haba kita kidan ngin ya, ngi khamle te ka basneo. Ngimle basneo, ngi ya ile ke kam ka ba ngi sutanat ban le. Te ngi ak ka film ban ai nuksa ban pan i lenti ya kiwei ba kani ka story bangi ile ban ai nuksa ban hikai kiwei ka nglang salang. Ndi bangi le ko ma.
Ti kata hi ba ngakan tu iki samla rangba lain ki samla ki Rkhie dang san. Ba pidon kasap ban acting. Pidon kasap ban syat waleran. Wanam leran. Wanam ong ni ngasuleran yo kidan baben. Kam tam piak iwi musik video syak kon dam no. Pisang ya no dengan ong pi yai be syakman. Pidon kasap yai be syakman. Waju sange waju randen. Markat ba pidang randen kita ki bandang kondam kidang keman kidang Rkhie. Bat kitu hi kiba komen kiba kondam PM kitu kiba mencuan pages nama. Besyong hayang gitu. Te balik pin perkat gitu. Nga ong pi kisamla ko kisamla don sab. Ko kisamla rang ba. Wanam ong ba pilak sorang ba pilak so teman. Ba pidon kasap wan be syakman. Peni kasap jong pi. Pai amitab la propose nam udang aktor udang syat be ki khana. Biang bai ni kasih kita thap khti ba iki. Handai bali ni lada tang hapo sa post nam lai ho plus nam ngang la so teman nu so ya sya ben dengan ong ba wanam don kata mesim. Peni be ya be syakman. Ngam ndai ba sosial ai kata. Mo kemakan ka film menta. Pi basna film nyap ni kum ki no sna film nyam perkhan. Kidon ki benta ki ba aktor aktris nyap penak dari bala hamrang ba. Kidon ki benta ha penak badang kam khana. Ti kani ka story ka ba ngang asna tang Shiteng por. Ladangi penak ki badang kam khana kami ha. Maka ka story ba kami kam sam silap kami ka ba khon. Te penak badang khana kuno kan tu khana ba dala don khon mi hap am. Te nyap asna te ha to ka film ni nga ba nga kham sangai khandian. Ka kami khpo khandian balai man ban penihat di story. Te kumurang ba kumuk pa ladang kham sangai lada kham mo kami khpo khandian long kami kop te bodi khpa. Te lada Rkhie lada kami tai long slim long mi hap te bodi khpa. Te long mi hap ban snar kum kita am ban penihap kan. Te tata kadau ngak ban ong ba wat gitu ki paralok ki ba phi sangai dan phi khpo ba pidon kasap acting am wan be syakman. Kidon ki benta hakado benta ba habang isna film kidon ki benta. Kinu ki benta ngin ai ki ba Rkhie kinu ki benta ngidon ban ai ki bala arang ba ki batang khana haka film kidon la ka jong benta. Te nata kadau ngak ban ong ba ko ki samla badon sap mi syakman wan be syakman wanam semua barang ngasmo lengkot ngasmo jorong Rkhie ngasngai em de kamta pidon kasap ban acting wan be syakman haka film dan la ka jong benta ban ai ki ban acting. Te kembang ada yo snow mon aduk menye snow tenat kata kajeng ya tinti jong pi. Te nak liang jong pi pade ke ik ba pi kwa ban pan kajeng kershan nau pat ba nak penta kan di ka film ka ban sepen mission. Nga takarpat ki pat ba ka bri nyo trap ma. Namar ba kumbang juyo snow haki keleng gi jaka ba ki shayong ba ngi pinslor ya ki samla don sam. Te ngi ye ya ki para kasi. Te haba pidon sija kata kamsim ban pinslor ki samla don sam. Pi jika ik para kasi subhagan de ban ong ba tang na yeng ma ngada karpat sisa pi subha wan lam ban ailam ka jikasan ndang ilap lai kan ka film hapo biju cinema. Nama ka jingwan ka jong pi kata ai mesim nado mde tang nga ubasna wa penmi handai kata ai mesim ki nong ang lada ka film ngan peni hapo biju mdon nong pe khamtam kitu ki nong ang ki ba first time lai ka penduk mesim ki te ngada ka pat sisa ko ki pai ba sobha wan lam ai lam ka jingkasan ngasku aban ong sikentien ba hakitayo lada ka film jong zubin wa kana pemi hapo biju ba anjali ki paralok asamis hapo shlong ki donaba ladang ya nujuat ba ki khasi jungi te hanrai pat ladang ile hapo ki hol ki dam hanrai ladang ni ki khasi kat ni ngidan lada pemi film khasi ka hol tang ma Shiteng kamdan ni nga kata ha ka jingwat chaparkhat junga ba balik ngi ki khasi ngi meteli lada pemi film kiwe ki bajala kidan tang kenengot hapo shlong kadap kahot hari lada pemi film bangi khasi banang ni na po kasnong kathau kari ka jai pendri jongi hi udo usnam jongi kimdan won pe te to ladap nga kerpat ya bansawan subha lada pi chicha yake para khasi lada pi chicha kari pa ka jai pendri subha wan lam ailam ka jingkasan jongpi kandai ka jingkasan ya ki samla jongkari pakajai pandui batok khoi Ta kubre shibun ba eka por jong pi te ka to ting la yo sngo ya ka jinya tinti jong i producer jong i ba ha ka jo ko por i ba de ru i Tyngshop jong ani ka film
te kuble shibo ni phi baro te ngaru soban ai kuble ai we ne ki actress bala pa ma I ma iri de Florentina ma right te sutanat bandia dan mentala ma phi kan kasi kuble shibo ne ka por ka chung phi pai pela elat yangi bandia dan mentala kan kasi kuble shibo Cool.